Ha ka step jong ka 30 tarik mynta u bnai Jylliew 2020, phra tylli ki dukan ki la shah kyndang ha ki nongtuh. Kine ki dukan ki dei kiba don ha Ïewduh Shillong, bad kane ka jingjia ka la jia tang hadien shi taïew ba la shah ban plie biang ïa ki dukan ha Ïewduh. Kine ki phra tylli ki dukan kiba la shah tuh ha Ïewduh ki dei kiba don hajan ka basa dohkha, bad katkum ka jingithuh ki trai dukan la antad ba ki nongtuh ki la kyndang ïa kine ki dukan kumba ha ka por 2 ne 3 baje mynstep. Bad ki runar ki la lah ban leit da kaba suk ïa ki jingkhang, namar ba kiba bun ïa kine ki dukan ki dei kiba la kham rim bad kiba la shna tang da ki dieng. Ïa kane ka jingjia shah tuh la lap nyngkong eh ha ka step kaba bud da ki pulit enforcement jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Bad haba la jurip ïa ki tiar kiba la shah tuh, ki kynthup ïa ki bulb, ki emergency light, ka fridge, ki tiar shed bad ka pisa kaba kot 23,500 tyngka. Mar ïa ïoh jingtip halor kane ka jingjia, na ka liang ki pulit ki la wan poi mar mar sha kane ka jaka ban pynlong ruh ka jingtohkit ban lap dien ki briew kiba don kti ha kane ka kam. तीर वाला जो है ना, दो ठो दुकान छोटा वाला, वो दो दिन पहले तोड़ा था दोनों दुकान। आज में नौ ठो दुकान तोड़ा है लोग। क्या क्या दुकान? कल रात में ये सब देखते हैं, ये धूमा का दुकान है, वो आलू का दुकान है, वो ये भात होटल है, ऊपर में होटल है, ये सब तीर काटने वाला सब दुकान है ये सब। और थोड़ा जो लोग को मिला वो लेकर गया। जो सामान वो लोग को मिला वो उठा कर लेकर गया। लेकिन दो बार हो गया इस लाइन में, दो बार हो गया।